Kapor kalabiang ya kabangin yo manstang ya gani ka jingaseng gani no pa jong ni ka sngi pada ka basdang ngi penpa ko jing sngongu yo blai bala panla yang ngi kat ni ya kabangin don sipor gani ka yeng ka bakantang ka jong blai bana kaliang jong ka balang ngi pediang snob ha ya pi nadu kinong sarai jong ka balang ki dekat ka komiti balang ya pi kilong pa kilong keme ki para samla bat kum juru ki hab ki baret angin wai bo blei uni isne banyalam ni kapor jong jeng mani ka jongi nadu ka basdang bar hadu ka bangi penwai ki pediang snob haru nagam ta ki wei pat ki para bangai ki badan ki wei pat ki balang kajing don kat ka jong pi lema jong kapor kanang penrem ya ka jing syakri ngini apteng da nambar jing wai ka basan spa nyopu wei san spa nyopu wei ba khandak phunreu na ka bakham rem dan krau yu Jesus Christ utrai pi baro jinom do ki angel neng bat kiru khot to buram ya u ki baro ki baring musim hapo ka boneng ru to ngai to ko ngo bat to dem ban buram ya u kum tu boro saut ligir khat ka jingrwai ka ba san spa nyopu wei And while you Jesus best to try ibaro chiu long tu ibaro chiu long tu angel neng bat will
kajing pulen ga kdian ga jong blai ka long na kajing roi sam ga basispa kat khandai ka khot ka banangkong ka bapra ka balai pulai adu ka balai pusan kumjuru na ka basispa arpusan ba cispa arpun rio kajing roi sam ga basispa kat khandai ka khot ka banangkong bat ka bapra nang tapan ada khot ka balai pulai adu ka balai pusan lemru bat na ka khot ka basispa arpusan bat cispa arpun rio ikentian ki bangkum ni suk kita ki bacanai kalenti ki bayat hakaan utrai ngan sumar yakian jongme awat inok swat yanga tu hikai yanga atrai hakalenti jongme hakalenti kaan jongme dengan sumar yaka hadu kabakut tu ai kajing syamphang yanga dengan rakhi yakaan jongme ot ngan sumar yakan dalaka donut baro tu penyat yanga hakalenti ki hukum jongme naba haka ngasngau ha nga usakri jongme tu pensyamphang yanga mangan yok tip ya kajing phla jongme kalau dei ka por ya utrai bantrai naba kila pendam no ya ka an jongme tu beliau ni snai ban kerku ya kajing pule bat kumjuru ya kajing syashkor ya ketian ka bakhot ka jongu ini pendam ha kajing duai Ublay baduk pa jungi ubah beneng. Ubalong utrai jungi met utrai jungi mensem. Utrai jungi beneng syajrong bat ka kendau syatbian. Utrai ubalat haw yang ni gajengem. Bat utrai ubalay lamru yang ni gajengem. Ni aingu yang mereka konrad lumba kan op hai jungi ni gaski. Kamang ia dan mentah kan ni yeng ka bakentang ngajong mereka konrad. Nakam taman mani ban syakri ya ka kerteng ngajong me. Ni wan ru ban aingu yang mereka konrad lembah kini kipor kibalik no akajeng im gajongi. Melakar khu ko konrad ia kajeng im gajongi. Idon kipor kibak ngimat ia kajeng suk ia kajeng kemen. Ngimat ia kajeng pahu ha kajeng im. Idon ru kipor konrad kibak ngimat ia kajeng tenju. Ngimat ia kajeng bad ia kajeng ele ngimat ia kajeng pangi kajeng sitom. Nrai hapdan kita ko konrad ngiu ia kapor kajeng me. Kabai melarongkat bat ngi hadukan ia kapor bat kan ia khlemat. Bad lembah jeng ia kapor ko konrad iwan ban ngin bu dia khmat jome. Ya kami menis nai benar kat bat ngi kat bangin angya sang ni kakerteng gajong me. Ya rap ingi konrad ibadan hapo kan yeng ka bagantang gajong me. Bangin wan hakmat jong me. Daga mensim bangin aingo. Pada ka juga por konrad daga mensim. Bangin sengap badi ka bangin pelejeng buat ka konrad. Ling ba jong ka por ka bagantang. Ya ka bangin don kan yeng ka bagantang gajong me. Kerku yang i au blai. Ben kerpang yang i. Bangin sengau ka por ka jong me. Iwan bangin bukti kerpang konrad ya kami sini mendorongkat bagi dekat jangka balang baro. Ya kami mana kerjaan boreng ya konrad ya kami nang lakban sakri ya mah. Kerku konrad ya kiba panggi basitom. Kerku ya kiba duk kiba sok. Kerku konrad ya kitu kiba syam jencar. Kerku ya kitu konrad kiba mat ya jeng ka jeng em ka jengki. Kerku ya konrad ya kitu kiba sakte kiba sakko maki kenji jangka pa bad ubaman. Memeni sini melorongkat bagi apa yang bun kijing yat lenti ka jengki bad ka jeng syam ka jengki. Gerkuruk kan radia laka balang kajong me bakanang lakban pentelun ni kikam. Nakam taman penkrau ika boram kajong me. Gerkuruk ika nika por ka bakaror kan rad. Badi ka benta ka basahi baro ikan rad ngisyanya ban ngi IT ha me. Terus ngau au beli ka jing ruai kajong ni. Ngadwai ngapa ni kene baro ka kerteng kajong Jesus Kristus bau turai. Amen. Ngin yo ngau ika jing penah. Ka jasengan thai kalong tang suai kini jaseng bat ka dei ka jaseng karpang ka temperance committee jasengan thai Panthom Kra district ha ka jaseng hindi service ha Panthom Kra ka por saubje nongkran iloi master RK Tongwa ha ka jaseng jong ka senior Christian Endeavor Society la shibet ha ka por sausteng nongkran ilong master B Donman ki jaseng dong hakadong lum siam mingi ka jaseng kalong hiang jing Reverend AS Milim ngam inongkran ilong itiman basan FM Khasentio kadong lum siap deng
jaseng kalong hiang ji master Iban Jin Nongbri kani ka yang kadan hangte hamalki bat kapor ban long jaseng kalong hakapor sausiteng nongkren ilong master Noba lengdo abai dei ba kanika jaseng gieng hayeng ji master Iban Jin Nongbri nakaliang jong ka jaseng dong rooms up reng kala penben banyak kendo lang la sibet hakapor sauji hangni halat siang hakadong room siap semi jaseng kalong hayeng ji master Adaman T. So Lia inongkren ilong Reverend P. Maulong hakamit balang minyo snow yaka subject ka jingsuk ublay kari jai jai ken yaka donut ban yaka jingmut la pensyong nong rim ka city shakinong Philippi kalanong ka basaw ka dokot ka hinyo penkhana ka team ka jingsuk ban pulis dang badwai ilong master meba lari kensai kharhunai inongkren yaka subject ilong Mrs. Experiency khar ka Bible study kalong kumba julong hakasingi thodieng hangni hayang mani hakapor nyaw baji hakaja seng duai mi si sejan kata apoi tereng ban pulis dang badwai ilong master Marcos Mani ban inong duai hadian ilong Mrs. Barisha Marwen inong itu khana kanika singi trai banwan kata ka arpu artaring hakaja seng kam shibije ilong master PN CM kani pat kalongka jingpan bana na kaliang jong ka jaseng kan thai ka jaseng kan thai kala penbek ban lum yau khau mission bat ban sedang no nadu ka arpusan tarik jong uni benai me bat kan kut hadu ka pratarik jong benai jun jong kani ka snem ki jing aingo penkentang yak jing aingo yak bangila dap anno ka sendong hangtai hakman dengan kerpat i master WCM le insobaban penkentang yak ini kijing Yedoi. Kemni aboleh berpajing bahagian sesian pak kendaraan. Ni orang keban aingu eme nama jenis kat macam ni. Ya keban mela pelak yang ikan ni kendaraan. Ya ban yo ban ki kiying ke berkhoi ke kentang macam ni. Ya ban yo ban syakri ban mani eme. Pak kendaraan. Ya ban aingu roh ni kepor. Ya ban mela pelak yang ikti petrat kijing kendaraan. Ya keban yo ya ban no shanika jeng aingu sendok lebo te man. Kendaraan yang rak mak jeme ini kijeng ai kiber kijeng
bilang sebentar nak jengker kui ba me bela tes ne gejing em gejungi ba malaksi hoi kenran kimi hab setiap menjor jengker kui ba me bela the gejing em gejungi ba malaksi ndai kenran wai long beret tamru ngis kem kana ba me men ker kui ki khang ba hang na huna ba ka balang pen kami ki kalang namta kana ba ka borong gejungi kur kun ya ke wei poi ka ti bela no gejing ai gejungi hoi jur kun ra ku itu ki ba mla ban ai kam gejungi Padai berbukti khmat jamir kendak nak por nantau syakri jami pastor masio ban sam khobon khatin im jami bakan rais ne ya ban melarong kat bodu kendan bagi ike ibara ki ban min ok sento jung kendan kelang nak jeng persat mersim jami sengo ba pedeng krai jeng tuai khatin jisu i pan kini baro amen Ngenia peteng nak nambar jengrawai ke ban riu spa sipo. Riu spa sipo bat san spa khnai pun riu. Nga iya ban sengap ka kubor ba angel ki alap kumnu busiem ka buram lawan long riu ban yam. Langala pop bat lajot ya kani ngatip ha. Ba ulawan ban pendem namar bu iya janga. Kumtu ka jengrawai ke basis riu spa sipo barolai jeli rekod rangkat bat katu ka koros.
Ki nong sharai jong ka balang ki khot ka komiti balang ya pi ki long pa ki long kemi ki samla bat ki hep ya baret sa sisien pan ngai khuble ya pi aga kerteng jong jis kres bo trai ban ngesngo ngo yo blei balang ba jong ka por bangan yo pat sai kan ka lat sa sisien ya ka ban sam ya ka khubor na ka tien ka jong blei mat sha bingin ya chaprang tungin ya pendam ha jong duai ublei bo ka jengi ba meneng Mela ibet ko konrat man penyeng yu syakri jong mel ma jong ni kapor. Berkajing pengkre kalong ka jong ubrio. Berkajing pencanai kan wana khat ka jingis nei ka jong. Kerku ing ilang baro konrat ki ban sngap bat chak skor ka ktien ka jong me. Dorang kan bagan kapor ka barang sa. Ka kerteng ka jong jisu ngadwai ngapan. Amen. Kabenta na ka ktien ka jong blei ka bang akwa. Ya ka ban ya selok lemba jong ni kanop ha jong ni ka sngi. Kalong naga siti, kalong naga kitab benengkong Samuel, kalenong ga bakatsan. Ka kitab benengkong jong Samuel, kalenong ga bakatsan. Ngam simla jet ya kanu kanu berkhot, rengala simbet ya kani kalenong baro kawai. Bat halor katu, kamat ya kaba kani kalenong, kala pulik takhi nasdang. La kentat yu usol namar kajing pam kongo jong. Ki para panget kat bang inang iyat haga deka jingesu khana ngan sapuliru yaki bentana ka ktien ga jong blei balengkot kani ka kitab benengkong jong Samuel kanong bakatsan kaya thu yangi ya ka jing her ka jong usol ngi kenmau ba usiem sol ba usiem benengkong jong ki Israel Badlaong ba uni usim sol. Hadin ba ulasin nadu ka ba ulasin syar ya kahima Israel. Baterter. Ulakiu hakanam ka buram. Bad ulaman baharu. Haki babun ki benta. Bad kani ka benta na kin ga jong blei ka yathu yang ngi bakila dai tat haki benta. Ki bakut kajing sin syar jong usim sol. Badlaong ba kani ka benta. Kadi ka wei na ki tau ba Kaba ublei upen kutno ya kajing sensar. Kumus iem. Hapo jong kahima. Bat kaya thu yangi. Ba ublei lengba Samuel ulapha ya ka kubor sya usim sol. Ba unlej man penyap bat man penduk khot ya kinong Amalek. Rengi yo i lengba kan kajing itu khana Ba usim sol ulah penkre bat ulah pendep bat ulah leru ya kata ka ba utrai ulah hukum ya u mereka ba sengosi kalong ba uklam pendep lut ya ka ba utrai ulah hukum ya u
bat kabakut ublay usiam sngosi ya kani ka jingle ka jong usiam sol bat ha kabakut ulah kentat no ya usol namar ba usol u kentat ya ka ktian ka jong ublay bat lang ba kani ka bentang ngalapia hakisau tiligi bentang ya ka bangin yo mangin akran banyak tay lemba jong Singapore kabenta ka barangkong kalong ka hukum ka jong ublay kabenta ka baar ka jingle usim sol kabenta ka balai ka jing sngosi ublay bat kabenta ka basaw ka jing kentat ublay bat ban penkut ka bakhot ya ka jing don kam bat ya ka jing kwongo ya ka tien ka jong ublay ki para pangad kabenta ka barangkong ka hukum jong ublay bat ong ka tien ka jong ublay apo jong kani ka benta ka hukum ka jong ublay ki don lai dili kimat ublay ulapha balai ulapha bat ka ka jing thu ka ba ulapha ublay ulapha ya ka hukum ka basai ja usim sol lingba usamwel bat ka jing thu ka long ba usim pun pendap ya kani ka jing ong ka jong ublay ya kani ka jing tha ka jong ublay kham da bu jing kali ublay ulapha ya usamwel sha usim sol arsin ladangi pulie ya kani ka benta na khtian ka jong ublay ka benta ka banangkong ka ba usim ka ba usamwel ulalet ban ya kendu ya usol kalong ba un ya thu ya ka ka ba ublay udon jing thu na kam ta jong ladangi pulie ha ka dekhot ka banangkong de usamwel ulaong ha usol utrai ulapha yang ban pensela ya me ban long sim halor pat ba jong halor ki Israel kan bat ka benta ka baar ka ba usambel ulet ban ya kendu ya usim sol kalong ba unlet ban penkan mau ba balai ba usim sol umsim la pendap leni umsim la ko ngo ya ka ktian ka jong ublay kada khot ka bakhat ar ka bakhat lai de ba usambel ulaki dang step ya ka ban ya syam bat usol kumla sai de usambel ulapoi sya usol kani kalong ka benta ka ba ublay ulapha ya usamwel ban let ban ya kendu ya usim sol man ya thu ya ka ka ba ublay udan na ka benta jong ka benta ka ba ar hapu kani ka hukum ka jong ublay kalong balai ulapha ka khot ka ba nangkong rumjuru ka ba khat nyo ba ka ba khat pra ka ya thu ang yang tu ba ka jingle ya kendu jong usamwel ya usim sol kalong man pen ma ba ublay ulajet bat ulah pensle ya usim sol banlong usim bat banlong unong ya lam halor ki briu ki jong ikon isel bat ban singapru ya ka jing tha lani kata ka instruction ka ba ublay u instruct ya usim sol bat ka benta ka balai po jong kani ka hukum ka jong ublay kolong ka ka jing thu ka ba lapha ya kani ka khubor sa usim sol kerkhot ka balai bat ka bakhat phra kong ban pen urlong ya kular ka ba ublay ula kular ha Moses ka kitab Exodus kalendong ka bakhat nyo kerkhot ka bakhan riu kong utrai unyo ka ba yale thma ya ki malek pateng la pateng man pen ken mau bat ban pen urlong ya kata ka kular ka ba ula ban kular ta ki buan spasnem ha usakri jong Moses kata ba usim sual unlet ban penyap bat ban penduk hot ya ki amalek bat beriu bat merat madu barit bat hadu basam bat hang ni kami ka jengkeli ki kini ki amalek bat ban batai lengkot ya ki kini ki amalek kita ki bahar pateng na u iso u bade ukhon jong u isak bat ladang perkhat jicin perkhat ngiyu i ba om dan ka hok bat ulai ladang pule nagani ka khot ka balai to khe menta bat to pom ya ki amalek bat to penjot no khot ya ki baro kat ba ki don bat wat penim ya ki
Nanti tu men penyap ya ki bat senrang bat kentai, bat kena bat khanlong, batang bun, bat masih bat lang berat, ki ut bat ki kada. Kakor bha kani, kajeng tha kajong belai ni kani kaktian kajong belai. Bat le si ladang asim bat lang abu ila dia kajak kajong usol. Nganjin dalam kum walong usol. Ban ladadot manu ban tha nga ban lai ban penyap yanu. Dan dia bangan lai ban tuklar ri kalong yang jongno. Nadu ibarat bat hadu ibasantam kan jin dalam ke ba hadu kata ta ban le ya ka. Watang ban peniang ya karu kan long ke ba hadu kata ta. Ban penyap bat kan thai bat serang bat kelung bat kena nadu ibadang bun. Lamru bat ban pendu ya kijing don kijing em. Jong kata, kejat benriu dan jong kata ke long yang. Bat kami kijing keli balai bau ulai, ia kata. Hatu kadon ke hok mo. Hangi kiba puli teologi. Ngijudan ke wei ke puli ke Bible, bat kata kalong ban revisit. Dan ban reread ya ke Bible. Bat ban skau tu ya kata konteks. Namar kini kintian ki badan ha ka Bible. Om tang kan ka bentah rewat ki weru ki bentah. Kalong ka ba ya kan ka pateng ni jongi. Bangin pediang ya ka. Bala tabu akin pareng kalong ka ba ban digest ki. Badha ka tu ka khot ka ba ar. Ublei uang. Kumne uang utra ki pat ngalkan mau ya ka balale. U amalek haki Israel. Kumnu ba ula yang yale. Yau hakalenti. Men ba ulawan mi no nagari Egypt. Berkatau ka ba ublei. Ulah hukum ya usim sol ban pendu no ya kani kajat benriu. Kalong namar ba ondah ba ki kun Israel kilami nagari Egypt hakalenti bakin lek sekanan. Kini ki amalek dari ki wei ki bawan ban herthma ya ki kun Israel. Badha ka tu ka por ki kun Israel kita long ki batolot. Kimpat don ki tiar yale. Bad kimpat don boru ban yale hakata ka por. Namar kita mi na kajing long brau nari Egypt. Bad kini kinong amalek. Ibriu ki baladon ha ka por. Ikwa ban khajat ben ya ki kun Israel. Barkali kata kabala penlong yu belai ba un bitar ya kan kajat ben riu. Bad ladangi pet baladangi pule nak aktian kajong belai. Kani kajing le kajong belai kamdei ka ba ule no mentahi. Ula ap daki ba bon spasnem. Nadu men bagi kun Israel kilami nari Egypt. Bad hadu kadika por bagi kun Israel kilayo ya ujong musiem. Malangi kenya kisnem, kalah palat bani kalai spak sanpo bat saus spak snem. Bat lang bagi di kisnem ublei ulah play kalat nak kemtakan ni gajai benriau. Bahkan pai su ublei bat kan kekela banget. Dari kamsim nolong kumta. Bat kumta ublei ulah hukum ya kan hukum. Ya usim soal ba unlai ban penduk bat penjam no. Ya kan gajai benriau is amalek. Ipra banget ngiyoi hang ni ya ka hukum ka jong play. Ka hukum ka jong play ka ba ulah pha lang ba usambel sya usim sol. Kalong ka basai, kalong ka badan kam. Bat kalong ru ka badan rengkat bat ka jing tu. Bat ngiyoi hang ni ba ublei upun kan mau ru leng ma usambel sya usim sol. Bak bakum no ba ulah thong sim yu ba ulah penselek sim yu. Bat kane ka tho. Ba ublei ukwa man pen kan mau yu sim son. Banga ngalong ublei bat memelong tang usakri jonga. Ublei udan gajing temu ka bakar pang nam taki brio. Ba kata kalong bakin sakri yu. Bat hang ta ulah tan rong ru ya kata gajing kit kli. Bat gajing kit kli hang ne ya usol kalong ba un penyap. Bat man penduk, bat man her sama, yakinong amalek. Man pendap ya kata kau jengkit klia. Ublei uyarap yang ini.
Dakaba uptha ya gajing ptha ki basai nakam ta jongi iwei pa iwei ki para bangat ngiru ngidon lala ki jong gijing kendo ha gajing em gajong kidon bun ki por gijing shem ki bangim la ban shim ya karai ha gajing em gajong bat hapdeng kita ngiyak sat lah kakam gajam lah ki yeng ki sem ngi jongi lah ki jing puli ki jongi bat ki wei pat ki benta jong ka jing em rekum ki bri ngim sakut hangta kila don sibun ki jing sem ki bangila sem maroi shimet bat hapeng ita ki jing sem ngila yo ya ka jing jawab bat ngila lait laki bat habangi deman kertian dien ni kita kata barok kolong bau blei upha dano re dano banlong ka jubab kerang mangila ban shim ya kanu garai ka jung em ka jung adon kapur ka bahabangi wan sa ka jing yeseng rengkat ba ka ban sim ka bakhya rengkat ba kita ki jing sem ki bangi gin mla ban sim raya ka jung em aba ublei ulapha dano re dano ban kran haki kalapun sukpat yaki bagin sim ya karai bat anda ba kila sim ya karai karong karai ka babha kala banlong bagi kena skul gilet sekino hikai. Ini kita ki bahayang ki basam ki jongi. Ini kino ki bangi kendo aka jengem. Ki ba maki ki long ka jubab. Ki ba ublei ulah pha ek ka khubor leng ba jongi. Dan buon ki por ki para pengat. Ki ba mangiru. Ngila yo. Ya kata ke instruction. Ya ka jeng tha ka ba ublei ukran leng ba bon. Ki bangi kendo aka jengem ka jongi. Kabenta ka baar jonga ka jinge slok kalong katu kabenta ka baar ka jingle usim sol hadin ba ulayo ikan ka instruction ulayo ikan ka jing betha bat la tenrong ha u ikan ka jingket kle ulah pediang ya ka bat ulah pen kre ru ban pendap ya ka bat hapo kan ka benta ka baar idon kini kilai tili kimat ya ki bangin yo bangin ya keren kajing let thma kajing sarong bat kajing penksan haba usim sol ulayo ikane hukum ongka kien ngajong belai ba ula penkre bat kajing penkre kajong guru ula da penkre bha gat ban lej ban hiar thma usol ulalum ya upat aspa hajar lane arlak ban ila ban mundur arlak upat ba lolong upat ba bon hadu kata ta ban lej sekabanan thma bat ong ka tin ga jong bulai ulah poiru hakanong ba amalek bat ulah apthap hathem bat ka ru ka ba ulah le uni usim sol kalong ba ulah ai warning ru ya ka wei bat ka jaj ben riu ka ba kiong ka jaj ben riu ken bat kani ka jaj ben riu kadai nakasengkai ka jong Abraham nakatengah ketura Nadang ngilap ya kani nak kitab Genesis kan nang ba arpusan ka khot ka banangkong bat ka baar. Bat kini kijai benriu. Kidai ki badan ka jingedai ka bajan bat ki kun Israel. Ki balong ki parlo ki bajan bat ki kun Israel. Bat layo iru ya ka jing pha. Bat ka jing le sebun jong ni ka jai benriu. Nagam ta ki kun Israel. Bat usim sol ulama ham nak ta ni ka jai benriu bakin nino nakata ka snong. Bahasa ba usol rengkat bat kipat ba jong u kin yo ban penduk ban penyap nya kinong amalek ong ka kin ga jong boleh kini kinong ken kilami na kata kasnong bat ban phet no nang ta bat kelaya thu ka kin ga jong boleh ba usim sol ulah penyap bat ulah pom bat penduk khot ya ki amalek bat breu bat merat bat ki jing don jing em kita baro ki bala batha ya usim sol ulah le ya ka Andrei ke basngosi kalong ba usim sol uklem le lut ya ka ke balapha bat kata kalong ulah kem em ya usim jong ki amalek usim agak bat ya ki jingri ki babhatam bat ulah ban lam ya ki uklem le lut ya ka ke bakak tien ke jong blei ka hukum ya bat ngiyo i hang ne Bakaspa kapen matla ya ubreu.
Kaspa kapan kelut ya obreo. Bat kaspa aru kapan biet ya obreo. Ulayo ya kajing tha ka basai na ublay. Kajing tha ka badan kam na ublay. Man penyap ya baro kat ki badan. Rai onda haba ulayat ya kata kalenti. Bat haba uladan hata kasnong amalek. Kini ki khmat ki bakan jado ke jong u kiyo i ya ki bai tenat. Bat kalong ke ba ya kata kapor buun le ya kata. Bat hang ni ngakan mau ya ke ba we na kinong hikai jong i. Man ba ngarang don ka jing puli. Hang te ha John Robert Theological College. Ka ba ong ini ki kimtien. Ha ka we na ki subject. Manu bathau. Ubu dah kata topik manu bathau. Bat upen saya kata topik laki artuli gejingkeli. Thau ublei yangi lani thau mangi yau. Bat uang wat ya kejawab. Thau ublei yangi lani thau mangi kibriu ya ublei. Bat kata gejingkeli kalasa hagajemut kejing berkat. Bat abang Allah pulih kan dengan kecil gajong boleh ngakan mau ikini ke bentang. Kita bon kipor kipar apa ngan. Bat datang ipet lu nak kecil gajong boleh. Nadu ke basdang. Baka pop kasdang man sutiet seka perthai. Nama kadi kajing kentat jang wadam mat kaim ya kecil gajong boleh. Boleh ulang medam bam ya uni usok. Mara kata sengi ke memam. Tak bayap menyap sisa. Kim sim lakongo ika ktiun ka jong boleh. Bat kila kentat ya ktiun ka jong boleh. Bat hapala kentat ya ktiun ka jong boleh. Boleh ula kentat ya ki bat ula beno nak per ada. Bat habang ibu hakajaka ka jong usol. Kidon kipor. Kibang ikwa baka ktiun ka jong boleh. Kan keren yang i. Dah kata ka bang ikwa ban yo sngau. Bada kata ka bang ikwa. Bahkan ya dai ber kijigesem ngejong i. Haba pis sngau si pim kwa ban yo sngau i ka ktien ngejong blei ka baya dai ber kijing yaro. Pin kam kwa da ki ktien. Jiban ya dai ba kata ka jingesem ngejong pi. Bada ba pis sngau ka ben. Pim kwa da ginu nu ki kintien. Jiban penduk mensiam ya pi. Bat kalong kumjuru ya kaktin ka jong boleh. Bun sian ngi kwa ba kaktin ka jong boleh kan keren yang ngi. Kandai hagi. Om la kata ka ba boleh ukwa. Raida kata ka bangi lengba ki jingi syam. Ba ni hap. Bat kata kapur ka jong i. Badai hang ni ba ka song thau manu. Thau boleh yang ini, thau mangi ya boleh. Kabenta kabar, nakani kajing le kajang usim sol, kawan kajing sarong. Apa upol ulalet banyelet ma, yakinong amalek. Ulayo ya kajing job, bat kajing job kabadan burom. Bat hakar khot kabakat ar, kabakat lain yo i hantu. Kai kaba usim sol ulale hadin bu ulayo ya kajing job. Usim sol ulah sengu sarong. Namar usim bakani ka jingjob ka badan buram ka jong u. Kadai ka jong u, kamdai ka jong u blai. Kadai ka jingla ka jong u. Omdai ka jingla ka jong u blai. Bat om tanggata ban pensa nam ya kata ka jingjob ka badan buram ka jong u. Ulayat parian. Rengkat bat ka kanhun ka jong u. Man pen i ya kata ka nam ka buram. Bat dia kata jengjab ke bakrau. Bat ban peniru ia kata buram ke jong u ke musim. Dah ke ba uyat pat ba. Bat hap om tang jengyat pat ba. Kan ru ulah thung mau bena. Ba kata jeng thung mau bena. Kan pensa nam ya u pateng la pateng. Hakipor ke banwan. Ngisa ya pet bahaya ke tu ke republik. Abadan kajing reki republik hak arpun retorik jong manai jedori. Ngiu i je keri India.
baka pen I ya kecing don jongka. Lah ka boram nga jongka. Bat kalong thik kumju yo usim sol. Ba ulale ya kan ya. Man pen I syaka perthai. Baka tahu ko jing job ka jong u. Kadai ka jingla ka jong u. Bat sakawai pat kaba lapen sorong ya usim sol kalong. Bahadian ba usambel ulawan ban syamat u. Usim sol ulaong ya usambel long bala kerku ya me. Long bala kerku ya belai. Ngala pendap ya kaktian ka jong uturai. Ong usim sol. Ngala pendap ya kaktian ka jong uturai. Bat ka penta ka balai ka ka jingle ka jong usim sol ka jing penkesan ka jong usim sol. Agar khot ka basipo. Hang tu ngi ya ka ka ba ublei. Ula pen pau ka jing skosi. Namar ba usim sol sim la ko ngo ya kaktian. Bat ya ka ka ba ula patha. Bat usambel utip ya kata bat usngosi. Bat ulalej ban ya syam. Bat usim sol. Bat haba usambel ula tenju ya usim sol. Lai tili ki jingkeli. Kabenta ka jingkeli ka benangkong hagar khot ka bakhat saw. Haba kumta ka ka ni ka jingpa kilang berat. Ka ba hagi skor nga. Bat kani ka jingpa ki masih ka bangayo skau. Usim so usambel utip ya ka bale usim sol. Bat masih dikendu ya usim sol. Masih dikendu ya usim sol. Usambel ula peni da khmat ka ba idio. Re usim sol ula ong long balakar khu ya utrai. Ngala pendap ya ka hukum utrai. Pi teng ka por ka bala da pitok pisukor. Da pi kendo ya no ki batip ya ka jing hisya. Kiniele kumang yong chen parang change the topic. Kiniele ban pai ki wei pat ki benta. Kiniele man le kom ki bam tip ye. Makanya ka jinglong breu ko jong. Bar usim suaru ule kan. Utip ba ulale ya ka bam dai. Hariban bure ya kata ula prin kloy da ka baong. Long bala karku yo trai. Ngala pendap ya ka ktien. Jong utrai. Pada ba usamel uyo skau ikini kintien. Uong ka gini ka jing yo skau ka jonga. Ka jing yo skau ya ka jing pa jong kilang berat. Bad usim sol ujubab kumno. Ujubab da ka ba ukeno ya upat ba. Bad da ka ba penkesan ru. Bakani kam dei ka jingle ka jonga ka jingle ka jong ni upat ba. Bad halal kata ka jingle ka jong upat ba ma urus ngoya hap haga ba uong bakani ka jinglu tie. Kam dei na kam ta jong no. Re ka dei na kam ta bangin aingu hau boleh. Ka dei na kam ta bangin aingu hau boleh. Kajing keli ka baar ka ba Samuel ula keli ya usim sol. Namar kata ti di balai bamem simla ko ngu ya ka tinu turai. Andre mela kurup sakata ka jinglu ti. Bat mela le ka basniu hakman uturai. Samuel yo ya ka bensim ka ba erang ka jang usim sol. Bat ya ka jing bure ka jang ula bu sadagawi ka jing keli. Ban man pensya syusyu ya kata. Balai mem simla kongo ya kaktian ka jong uturai. Balai mele ya ka basniu khamat ka jong uturai. Man ngi hang niru bau sim so udang penkesan. Uang bau ula pendep ya kaktian uturai. Dangya saja. Ngalah pendep te kaktian ka jong uturai. Baru dai uni upat ba. Ubala simlu te ya kini kai baro. Bar ka jingli ka balai ka ba Samuel ukeli yo Samsol. Utrai usngo bahama. Haga jing ai utang pada ka jing kenya. Gembah ka ba kongo ya ka tien utrai. Atu Samsol ong Samuel. Mesim mi kini ka jinglu te ban aingu ya ublai. Atu mela perkhat
Baka jing ai ngo ka kham khrau no. Ban ye ka jing ko ngo. Ong Samuel ya usim Saul. Bat hang ni ing yo i. Bakal sedang man kata ya usim Saul. Ulah don ka jing skau kendo. Bat ulah pla. Ba ukram la lut ya kata ka ba utrai. Ulah pha na kam ta jung. Bat hapeng kata ka jing pla ka jung u. Kabang iong ka partial repentance. Udang pun kesan ru. Ba kata ka jing pun kesan ka jung u kalong ba usyap tiang yo pat ba. Bat ngiset ni bahabun ki jing ong hin kisni. Ngam don choice. Ngam don lan. Ngam ban si ngahaban le. Usim Saul usyap tiang lani upen skop ha yo pat ba akan kapor. Bagani ka jing ong ka jang u kapen pau ka ba umban si ban le wala da utip ba kalong ka bam dai. Compromise no ya ki. Bat ukala mametang kendian. Pikitan kipor kiba mangiya ka jing jongi. Ngitip bang lale ka baba kala. Ngikala pamut nang kendian ta. Nakan mau sa hak tu kisnam kendai po man ba ngirang sedang ban kenjok tat sa kejing long samlalut. Kalau don kidan ki bun ki jing singela pa itu kipor. Bat ngalaong yo to parok kabanga ngamla ban skoto. Ngong kumno me kajing sing sipo bajeru melek ban kelabamut. Si bajeru kelabamut. Damir ru kelabamut. Ngong me sungsu kumno si pangajing kelabamut. Ong mane ngak lempat kan mau ba katu ka bang lale mencua daki babun bun snem. Mentasi bujing akan mau. Oman miet ru kadon sekawai pat kajing Hashim ka bangam kan mau ke bang lale. Pi kita kajing pun kesan. Ngisang man le kumta. Ban ye le kai bat ka ke bakentang. Bat namar ki kintian Samuel. Usim Saul hadin ba Samuel ulah biai ban ya kan dia. Babalai memsimla pendap ya kintian ka jong utrai. Usim Saul usngau kendo dah sisa. Bat ul kala ka babot. Taba kapur. Kaba kala ka babot kala dear palat ya. Idan kipor kiba hakajeng im ka jong iru. Lapen i te ya ka jeng tuna ka jong i lapen i ka jeng bakala ka jong i. Ngisus ngap ya kata ka jeng ong. Rengi khamle ai. Bar anda habang ngilaleru ngimle lut ya ka ka baki we ki patha yangi. Ya ka ka baki we ki kran yangi. Bar anda haba ka galapoi harendang. Hang tangi sekendet pun riau. Bar ka bas ngausi kitan buan kipor. Iba anda haba ka galapoi harendang ngimla asu ban lai ai. Kawan ka jeng yam. Bar kalong kumju ya usim Saul ru. Amban undala kela ka bamut nadu marsin yo i ya Samuel ngamata tian ba ublei unjin dalam mahab ya hari kami sim ka basarong bar kajing pun kesan ka jong usim Saul bat sim la tere ban kela ka bamut bat kala poi hadu ka put ba watla ulah kela ka bamut ru kala dir ka por na kam ta jong usim Saul idon gijing le Kabangi le tang banda prokom. Nia kata kajing le, kabangi le nakam takamon lah dia. Le banyo ya kaburom, om banyo ban pun burom, yau boleh. Bat habangi lah bakla, ngipen kesan kat bala, ban yada ya kaburom lah dia. Bat kani kadi kajing long beriu kajungi. Nyimjuk wa, bangan om, bangan lah bakla. Bat sisin bagi loong bangala bakla. Tutip bagade kajing pun kendu jongno re jongno. Kabangi mela asa asu ya kata. Rekat bangi dang la ban sya ya ka ngin ya da ya ka buram jong la jong. Maka da gijong long priu go jong. Ha kajing kendu kajing im kajing. Ngi bakla. Bat ka wei kajing bakla, kalam sa ka wei pat kajing bakla. Bat kumta ter.
haru uput ka bagim la asyu ban penbet ya kita gejing bakla ge jong namar bagim don ye kaman sim jo gejing snoret ban ngi ap haru bakapor kana dir bat ka wei ka banga ya kendu ya wei parlok chonga bolong doktor mengasai ong yau ngong mangi ki pastor ki spas nem ngi layalap ngah ka balang mentang ala don sans nem tam yalap keren omdon bapatiau omdon basngau reu breu apa ulama ni ka jingpang ong doktor le tangkum ta kelalut i jinglong jong bat kalong ka jing sisa ka jing em ka jong onda habangi snow thu bangi mla su ban le ai hak ta kapor kat ka baong le lut kat ba kapor kadang sya nyimpen sengap bat nyimpen sengau bat kani ka jing le ka jong usim sol ula pun kre ila dia bat ula job lu ya kata kata ma bas ngosi kalong ba ka jing sarong kawan haru bat onda habala keren yu syapang kata ka jing le bakala ka jong upun kesan bat ka bas ngosi kalong ba anda haba ula sengau kendu ukela pamut bat ka dir por nakam ta jong ka benta ka balai jong ka jing selok kalong ka jing sengau si ublai ka jing sengau si ublai hadin ba ublai ulio i yakini ka jing le ka jong usim sol usengau si nakam ta usekri jong upun pau hakatu ka khot ka bakhat wei ngala kala ka bamut ya ka bangala thung siam ya usol namaru phaidin no naga babut ya nga bat sim pendep ya ka hukum jonga ublei usngau si habangim ko ngo ya ka tien ga jonga usngau si khamdam ya uta ya uba ula thung bat ula pensle kata kemudian paring ke bahasa utanat ha. When God appoints, He anoints. Haba ublay ulat hung upun sle. Ya uta ubala sle. Bat haba uta ubala sle ajong ublay umle ya ka ega ba ublay kwa nakam ta ajong usngau si. Ikan mau yusim David. Haba utu unong amalek upenyap ya usim sol. Upenyap ya utu unong amalek. Namar uang may wat ketakti ya ubalas le jong ublay. Kawai pat ka ba ublay usngau si nakam ta usim sol kalong. Ba uyo i ba usim sol wat ya kaburam malade. Hakajaka ba un penan buram ya ublay. Halo kata ka jengjab. Sim lale usim sol ya kata. Omtang kata segawai pat ka ba ublay ususi ya usim so kolong ba nalor ba ula bakla uthok ya Samuel uthok ya Sakri jong ublay bat omtang ba uthok upun kesan ni la dia bat ban kena bakadi ka jingle jong ki wai pat ka benta ka basau hakane ka jing sngsi ka jong ublay usim sol usngau ba kata ka jingle niam kala biang ban pen sngau hayo blay bat kum sien kum ki banget ngibu ya kini ki rukom hakmat ke jongi ban ya ka bagi kongo yo blay ngamdei ban pep jingaseng tangba ka dono jongi pat ka jingai wat habangi don ka jingaseng ban usim sol ule kumju mar ula simlu ti ya kata ban aingu yo blay ban ka baskusi kalong ba blay uskusi usim sol kalong ba simla aingu yo blay da kata na ka sep ka jong aingu yo blay da ka batu maaf yang ngaki para banget ban kalong ka jingkeli kabangi
ngi ai ngo na em ya ublei da kata ka sep ka bangi turai sitom. Lani ngi ai ngo yu ublei da kita kijing ai skop ha jong kiwei. Namar ba kiwei kila ai skop ha ngala bet ngala biang mentangan ai sakam ngajong ublei. Kabalang gamtip ki para banget. Bad omnon manu batip. Rai pi simet pitip bad ublei utip ya kata. Bad sisian baka jing bitar ka jong ublei kan lap ki para banget. Kan long ka bakam isyur kai. Bad ka ba ima bad ka ba itrem. Toya em paho ma pi ya kan ka pertai. Toya la sgo ba ma pi kan batang yok kala. Ngalenda pi em paho ba pi la sgo ba da kata ka bamdi ka jong pi. Bad ka dede ta kata ka ba pi su knyot ya ka jong kiwei. Tip ba ublei unum ino ya pi. Bad unum pelat tu. Ublei jongi ulung ublei utut sen. Bad ubabat ya ka jeng kular. Ya ubah hak un pun kesan. Bad ya ubah pop un pun rem. Awai pat ka ba usngau si ublei nakamta usim so kalong. Ba usyap tieng bad upun sngau ha ya upat ba bani ka ba usyap tieng. Bad upun sngau ha ya ublei. Bun kijing le ka jongi. Ya le abha. Namar man pun sngau ha ya kiwei. Ngiklat pat bar kata ka jing le abha ka jongi kala pun sngau si ya ublei. Bat sakawai pat ka benta kalong. Ba tre ban pediang ya ka jing bakla. Bat ban kela bamut. Kata ka ba usngau si ya ublei ya usim so. Utip ba ula bakla rai pediang ya kata ka jing bakla. Haka caka ba pediang ya ka upun kesan ya ka. Bat onda haba ka por kala dir ukala bamut. Kani ka jing skau si ka jong usim so jong ublei nakamta usim so. Bat ka benta ka basau jong ka jing selok. Ka jing kentat ka jong ublei. Kani ka jing le ka jong usim so kala penlong ya ublei. Baun kentat ya usim so. Bat haba ublei ula kentat. Kadon ka jing dunong ka bakrau nakamta usim so. Ka benta ka banangkong ka ba usim so udu nang kalong. Ba udu ya ka jing long sim. Kadokot ka ba arpulai. Namar babila kentat ya ka tin utrai. Mauru ula kentat ya me. Nakabalong sim. Udu ya ka kerdan kum unong yalam. Bat mundur mapi mangigi pastor kita memsan. Banada ublei ubishar yangi. Banada usem kano ke babakala pereng jongi. Un kentat yangi. Bat banweng no ya ka audition jonga. Bat gan long tik ku balong mapi. Dan kita akum no ya ka buram ngajonga. Dan kita akum no ya ka buram jongi kum kinong yalam. Dan kita akum no ya ka buram ngujong pi. Haki kertan kiba per kiba bikidan. Haka imlang ka salang ngajong pi. Haka yeng ngajong pi. Haki jaga trei ngajong pi. Ban slot no ya ka kertan ngajong pi. Kenyat hasurok da ka pendam nyumat. Bat omtang bau keni do ya ka jinglong sim. Re ulakat no ya ka hima. Bat ula IT pat hawai pat usakri. Usim David. Omtang kata usim sol. Naka jingkentat ka jong ublei. Uheru ka jinglong mensim ka jong. Kasingim ka bakan jaman sim jau kanang her ka tanang mi kisngi. Bat om tengah kasingim ka bakan jaman sim. Ka heru wadah ka akur ka buram. Ngi ong para beriu. Ubriu ubabet kelenti. Ubriu ubakran ka jing sisa. Ubriu ubangi ngitip ba jutok syukor. Ubriu ubernakor ubern buram. Resisian ma pilatip ba utan kata. Kita gibriu gibatok giba syukor. Bat kiba penkesan bat kiba sarong. Kala yang ngi bangin ong ba ubriu ubernakor ubern buram. Para beriu ngi satu ya kata. Bat usim sol uher ka jenglong musim. Bat haka akor ka buram. Bat om tang kata usim sol uladu ka jing syanya na ublei. Namar ba simla tre ban pendab ya ka jing tha ka jong ublei. Wat mangi ki para beriu.
Ngijudan ngiju ya ong bahai gitu kintian. Ubri ubalala ban syania hakapisa. Lala ban syania ayo. Usim sol. Namar kajing kwa ya kaspa. Uthok bat upen kesan ni lah dia. Bahkan poi ka poru ka jengem ka jongi. Lengba gini kajing kwa ka jongi. Kan penlong yang i hadu uput bangin thok bangin peniksan. Pada kasaka bangin kelak ka membuat ngi keno ya kiwai. Do kajing syania na ublay. Do kajing syania na ubriyo. Kawai pada kajing edai kajing usim sol baru ublay. Umyos ngau syu ya kajing keren kajing ublay. Nadu ba ulalong sim. Bat hadu kani ka benta leng baki arfu snem tama kajing long sim kajing u. Ulayos ngau ya kajing keren kajing ublay. Bat menta kani kajing le kajing u. Kajing gentat kajing u ya ublay. Ula do ban yos ngau ya kajing keren kajing ublay. Om tang ba ula do ya kajing ngau ya kajing keren kajing ublay. Ula do ru ya kajing adai parlok badu Samuel. Ula do ru ya kajing adai parlok badu Samuel. Di Samuel simwan syu ban kmi ya usol hadu kasngi kajing yap jong. Kadon kajing adai kebacan napteng Samuel. Bolong prophet jong ublay. Bat usim sol. Renadu kani kajing asem. Ong kecil kajong ublay. Bakinde kilai khlat lok no. Dua kajing syania naki parlok. Naki bait kibatan. Bat om tang ba udu ya kajing syania parlok. Uduru kajing kerku. Uduru kajing kerku na ublay. Malah dangi pet hagi benta hagi bahadian. Usim sol. Lasin syar da umensim paman. Umnanjing sok da kajing em, umnanjing kemen da kajing em. Bat kapoi hadu ba uput, ba uhapan khot da usim David. Ba untem gijing tem. Bagita kimen sim paman na usim sol ken mi. Di kajing serto kajong usim sol. Hagi sngi ke bakat do jong. Bat ka bakat do udo ya kajing em. Hagakti unang Amalek. Ublay ulah hukum yu ban pendo yu Amalek. Simlah pendo. Baru tahu nung Amalek ya ka ba usul ulah pelajem. Utau peniap ya usim sol. Ka kitab kebaar kisambal kanong manengkong kerkat ba sipau. Kumta ngelayeng hajan jong u. Bat ngela peniap yu. Nabang ngela tips kem ba umla imsyu. Aba ulah kelon. Kidan ijing mulien kijongi. Kadang dengan dikapop kebasno angi. Kebangihaban job ya ka. Kebangihaban penduk ya ka. Nama tangim penduk ya ka. Katahi kan sapamdu yang ni. Ngisejong balang ibu ya usoput hakasyang kabadon kisok kibabha kiwei rukin put lang. Bat kumta ba kiwei kin baha wengno ya tu sok baput. Kidan kijinglong kibasniu hakajing emgejongi. Penduk ya ka. Gelak bandai kajing sarong. Gelak bandai kajing skaumeng ngejongi. Penduk ya ka. Nama kata sisin kesngi kan lap yang ni. Bat sisin bakal lap. Katahi kan penduk yang ni. Bat kebakat do keba usim sol. Uklam yo wan pendap ya kata kajing temu kajong. Kidan bun kipor kibapi kipara pengat. Gibang sajong bau belai jongi ulang belai. Kuba aingi ka second chance. Kidan kipor. Kibahaka kajing sim kabu kajongi. Ngimyo ya ka second chance. Ngisngau sngan bau belai jongi ulang belai ubayet. Ublay ubadap daga jing isnay na kamta jongi ba ublay ubakloy ban map yangi. Tangbang iklet ba ublay jongi ru long ublay ubathut chen. Pasisin bala thut ublay la thut. Bat ngisngau sngan hanta. Badon kipor. Hakijing bakla ngi sajong ayang asa kawai kalat. Bat ngan penbahan ang ni sakman. Kitan kipor kiba ngimyo syu kata kalat. Bat ya kata kalat la iPad hau iPad.
Usambel ula pendep ya ka plan ngajong ulai. He usambel ulong tu wan lam no sane hanga. Ya agak usiem ki malak bat u agak ulawan sheu dagaba phumat. Bat u agak ulong sisa gajing khang gajing yap. Lalet no. De usambel ulong gat kumpa ka wat lam jong me. Kala pendu khon ni kan thei kumtaru ka keme jong me. An pendu khon hap lagi kan thei. Bat usambel ulasan lengkot lengkhai ya agak. Akhmat utrai hakil kau. Kat ba ublay udang ay ngi kan jingkit khle. Hakanu kanu ka benta haka jingim ka jongi pendap ya ka. Bayo ba kata ka jingkit khle ka lech ki wei pat. Bat ngin babe ya ka. Bat akaban petkut ki para pengai. Kini kilong ki sau tuli ki benta. Ki bangila ya keren lengba ka ni kelendong ka bakat san. Ka hukum ka jong ublay. Ya usim sol ban penyap iki amalek. Bat ka jingle ka jong usim sol. Ulah uya le thma bat ulah job. Bat ka wan ka jing sarong bat ka jing pengsan ila dia. Bat hapdeng kata ublay usim singosi nagam ta usim sol. Bat ka bami nang ta kalong bau ublay ukentat ya usim sol. Ipara bagat abangi kentat ya ka ketian ka jong ublay. Ipun ki jing tu nong ka jing em. Ibun ke jing dono. Namar ba ublay ulong ba baha. Bat ki jing le, bat ki jing tbu ke jong un nakam ta jong ki priu ki long ki ba baha. Bat ki long ki badai. Teng ki mlaap ya ka jubab ka bana ublay. Ngi kwa da ka wei ublay upan phai ngi shawe. Ngi don kam mangin yai sha ya kita. Bat ka jing kili ka long. Ngi nget am ya ka tien ka jong ublay. Nani ngi jusngap ya ka tien ka jong ublay. Kadon ka jingya pher ka pi sngap ya ka tien ka jong ublay. Bat ba hi priang bat nget ya ka tien ka jong ublay. Bat kham tam kum ha ka ni ka por ka bangim. Babun ngilong pessimistic bat skeptic ha ka kum perkhat ka jong. Kasing perkhat negatif ya ki ai ka ibara. Kumba usaitan ulong ya kem hatu kalong sisa kumta ba ublay uong ya pi ngiru ngilong pessimistic kata karukom bat benar tatin yang ngiru ya ka ka bakak tin ka jong ublay kadon ban ong nangam ta kijing kala jong kapor kijing kala jong kir kum perkat ke perdan kijing kala jong ki bor san syar. Kan penlong na am yang bangin skos kam kak tien ka jong ublay. Bat ban pediang ye kijing kular juga tien ka jong ublay. Lene bangin atatien no ya ka. Baraka ban perkut kasiti ba ar Timothy kan bang balai dekat bakan riu. Kijing tho barok kalong ke bala persat men sim da ublay. Bat ka bamento ye kijing hikai. Ya kijing senang ya kijing penbet. Ya kijing pembelian ka ba hak hak. Bat kumjuru kasiti ba ar Timothy kan bang balai dekat bakan riu. Tang bau beriu jong ublay, unyok long janai, abala pendap yang ya cakap jinglek babha baro. Ublay unisne ban Arab yang ilang ba kani kajing Islam. Kabak hot yang bakadon kam yang bangin sengap, ngin pediang, ban lek ru ya kaktian ka jong ublay. Kat ba ublay udang ai kani kalat yang ngin persyang man pendep ya ka. Siap tiang bayo bakalat. Kadir nakam ta jongi. Buat la bang ikwa ban pendap ya tin ka jong bleru. Ngimla. Bat kani kajing priang ka jongi ka tin ka jong blei. Kan long ka jing ku ya ka jing im ka jongi. Bat sisian bang ilak mentat. Kan long ka jing yaw nakam ta jongi. Ublei nakam ta ka buram ka jong. Amen. Ngine penwai da ka jing rwai ka basis pa sopo. Jingwai ka basis pa sopo. Bible ba nga iet kalong kaktian ublay. Kailap yu Jisu nang penem ka perthai. Syamru ha ka Bible ka jingit ba ublay. Bayo kun uaiti yang ban penem ai. Kumtu bro lai tili kot angkat ka tu koras. Jingwai ka basis pa sopo. Ba hadingan ka jingwai nan kerpat iet san w1 sweat ba insapelat yang da ka jingit ku ba penwai.
love you, Jesus. Why no jangani kajing money but kajing shakri kajing ima ablay limba kani ko por ni aingu iman amar kani ko por ka bakentang ya ka bang yo ko try ban money ban shakri ma ban sha score ke tin kajong ma ni aingu iman amar ka tin kajong ma ya ka ban pensko ngi kani ko por limba shakri kajong ma khat ingi ko try but pen kan mau ingi ko pa ngi ngi nyai ne ka tin kajong ma bat begin ko ngo ban le ka Irap apreng kijing trot jong kijing em kijing kum kipriyo. Begin la shisha try ban kongo ban em kat bakum ke ketien ke jong ma. Marik tang haka ku try i nila ban ya ku try limba kani la kalenti jong kijing em ke jong i ku pa. Bat begin la ku pa i ban pois ka thong ke jong i ku pa ban long lam bat ma. Abngi kongo i ke ketien ke jong ma. Ni ai ngo ema namta kani ka kubol ku ya skoli ba ushakru jong ma ku pa. Ngi dwai blame nang isne ban kurkhu yu ku pa. Nang penon kami u ku pa. Ban plai ke kerteng ke joma kurku hieng ke sem ke jong u ai un ma ke jing kurku ke joma ko pa i banang ai ko try ke ni ko por so bin mi na ke hieng ke kentang jong ni dwai ba ke jing i ba ke jong bele pa na bom jukut so bom jukut ke jing ai e ke bedap yang hai ke jong try but nong pem jing Jesus Christ lambat ke jing slok pen shat bor ke jong bin sim ba ko ai bi ni belong lai hu bele ke nong kat lam ni wi wi ben ko por dan kat bat baro ki prabang ki pemani bat syakri ma kaleng setelah kepertain nadu mentah bas atabom cukup ru amen